kane ka step kaba mynta, nyngkong eh nga dap da ka jingsngewnguh ka jong nga ïa U Blei. Namar sa shisien pat u pynïoh bynta ha nga lyngba jong kane ka program Na Ki Per Sara ban ai ka jinghikai kaba bha hapdeng jong phi ki hep ki barit. Bad nga ai khublei ruh ïa ka Jingïaseng Samla KJP Synod Sepngi kaba la pynïoh bynta ha nga lyngba kane ka Good News TV ba ngan ïasam ïa ka jingshisha jong ka ktien ka jong U Blei. Nga don ruh hangne ban ai khublei ïa phi baroh ki hep ki ba ïeit kiba ju sngewtynnat ban peit ïa kane ka program, bad ïa phi kiba la san ruh kumjuh kiba don ban ïa peit lang ha kane ka por. Te hashwa kaba ngin ïa ïaid shaphrang ha ka jingshahshkor ka jong ngi, ka jinghikai kaba bha na ka ktien ka jong U Blei, ngin ïa pyndem ha khmat jong U Blei na ka jingduwai. Ngin ïa duwai. U Blei uba Kpa jong ngi uba ha bneng, nga ainguh ïa me ha kane ka step kaba mynta, ïa kaba me pynïoh bynta ïa nga bad ïa ngi lang baroh ba ngin don ïa kaba ngin sngew ngin sngap ïa ka jingshisha jong ka ktien ka jong me, bad ka jinghikai kaba bha ïa ki khun hep barit baroh kiba peit ïa kane ka program. Trai ba ïeit bad ba isynei eh, ïarap ha kane ka por kaba mynta ïa la ka jong ka shakri kaba rit ka jong me, ba ki jinghikai babha baroh kiba mih noh na ki shyntur ki jong ka kan da long, te Trai ba ïeit, ka jingpynjanai ka jong me da la u jong U Mynsiem Bakhuid, ba kaei kaei baroh kaba ngi ngin ïohsngew ha kane ka por lyngba jong kane ka program kan da long ka jingkyrkhu ïa ki hep ki barit baroh bad ïa ngi ruh kumjuh kiba la san. Ka burom ka long ka jong me, te Trai ba ïeit, shim ïa ka por baroh sha lade. Namar ka kyrteng jong U Jisu ngi pan ïa kine baroh. Amen. Ki hep ki barit baroh, ha kane ka step kaba mynta ka don kawei ka bynta kaba nga kwah ban long ka jinghikai kaba bha ïa phi ha kane ka por. Bad kumta, shuwa ïa kaba ngin poi sha kane ka bynta, nga don katto katne tylli ki jingkylli kiba ngan kylli ïa phi. Ka jingkylli kaba nyngkong, hato i mei i pa jong phi ki ju ïathuhkhana ne em ïa phi ïa kine ki jingïathuhkhana kiba sngewtynnat bha kiba don ha ka Baibl? Ka jingkylli kaba ar, hato phi ju pule lyndet ne em ïa ki dkhot Baibl hashwa ba phin thiah mynmiet lane ynda phi la khie mynstep? Ka jingkylli kaba lai, hato phi ju smat ne em ban leit sha ka jingïaseng khynnah man la ka sngi Sunday ban ïoh ïa ki jinghikai kiba bha na ka ktien ka jong U Blei? Ka jingkylli kaba saw ka long, hato phi ju smat ne em ban leit sha ki skul pynpaw bad sha ki jingïaseng jong ka balang, wat la ki long ki miet balang ruh, ban ïoh ïa ka jingkyrkhu na U Blei? Nga ngeit skhem phi don la ki jong ki jong ki jong ki jubab ban ai haba nga kylli ïa kine ki jingkylli. Te hynrei ha kane ka step kaba mynta, kumba nga la ong ïa phi, ka don kawei ka bynta kaba khraw bha na ka ktien ka jong U Blei kaba nga kwah ban hikai ïa phi ha kane ka step. Bad hashwa ïa kaba ngin ïoh ban ïa ïaid sha kane ka jinghikai kaba bha, nga don iwei i video iba rit iba nga ngan pyni ha khmat jong phi ha kaba kum kane ka por. To ngin ïa peit shuwa ïa ine i video iba lyngkot. Master is in need of rest. Please, please. Peter, James. Suffer the little children to come unto me. And forbid them not. For of such is the kingdom of God. Verily I say unto you, whosoever shall not receive the kingdom of God as a little child shall in no wise enter therein. Lyngba jong kato ka video nga ngeit phi la ïohi da la ki jong ki khmat ka pyni ïano. Ki khynnah lada phi la peit bha phin ïohi hangto nga ngeit skhem phi lah ban ïathuh ïa nga. O ka pyni shaphang u Jisu, phi ithuh bha ïa u Jisu hangto. Mo, kato ka video ka pynkynmaw ïa ngi ïa kawei ka bynta na ka ktien ka jong U Blei, kaba ïathuh ïa ngi ba haba u Jisu u la dep ban ïalap, u la thait bha, u la ïaid bad la ki jong ki synran ban ïaid lynti. Te la ong ba katba ki dang ïaid lynti ki kmie ki kpa bad la ki jong ki khun ki kti kiba ki rah, ki la mareh pyrshah ïa u Jisu namar balei? Ki kmie ki kpa ki kwah ba u Jisu un ïoh ban kyrkhu ïa ki khun ki jong ki. Ki synran ki bapli ki mutdur ba u Kynrad u jong ngi u la thait na ka jingïalap, ki leit ban mareh, ki khang ïa ki kmie ki kpa, phi ïohi ïa kato ka video. Mo, ki khang ïa ki kmie ki kpa ban wan sha u Jisu. Hynrei u Jisu haba u ïohi ïa kane, la ong ba u la sngewsih eh, kumta ki hep ki barit, to ngin ïa peit ïa kato ka bynta na ka ktien ka jong U Blei, ngin ïa pule lang. Nga ngeit skhem phi ïa lah ïa kato ka bynta baroh. Ka Gospel ka jong u Markos, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 14, ka ong kumno. Hynrei haba u Jisu u la ïohi ïa kata, u la sngewsih eh. Bad u la ong ha ki, to shah ïa ki khunlung ban wan ha nga, to wat khang ruh ïa ki, naba ïa kiba kum kita long ka hima U Blei. Kane ka long ka bynta na ka ktien ka jong U Blei kaba ngi la ïa pule lang ha kane ka step kaba mynta. Bad kumta lyngba jong kane ka dkhot Baibl, ki hep ki ba ïeit, kane ka long ka bynta kaba khraw kaba nga kwah ïa phi ba phin sngewthuh ïa ka. Bad kata ka long shaphang ka hima U Blei. Ka hima U Blei. Lada ngan kylli ïa phi, hangno ka don ka hima U Blei? To na pdeng jong phi, phi lah ban ong ka hima U Blei ka don sha lyndet jong kine ki lyoh kiba ngi ïohi. Ma, phi lah ban ong kumta. To peit mynta ïa kato ka dur kaba nga pyni ïa phi. Don na pdeng jong phi kiba lah ban mutdur ha kato ka rukom. Kan don ka lynti na pdeng jong ki lyoh ban leit sha kata ka hima ka jong U Blei. Mo, don na pdeng jong phi kiban mutdur ba ha kata ka hima jong U Blei la dep ban ïaid ïa kato ka lynti ngan sa ïohi ïa ki jingitynnad ki jong ka. Mo, don na pdeng jong phi kiban jubab ïa ngi ka hima U Blei ka dei kata ka hima ha kaba U Blei u shong ban synshar. U Blei u shong ban synshar. Te hynrei, lada nga kylli ïa phi pat de, don aïu ha kata ka hima U Blei? Don aïu ha kata ka hima U Blei? Nga ngeit skhem na ki ïing ki sem ki jong phi don kiba ong, ha ka hima U Blei don ka khet. Mo, ka hima, ba ong ka hima dei ban don ka khet. Bad mynta kato ka dur nga pyni ïa phi, phi lah ban mutdur ba hangtei ha ka hima ka jong U Blei hangtei ha bneng ka don ka khet kaba lieh, kaba shai, kaba phyrnai. Bad hangta U Blei u don bad u shong ban bishar. Kane kam dei tang ka jingmutdur ka jong nga bad ka jong phi mo. Te hynrei peit ngin ïa peit lang mynta na ka Baibl. Aïu ka Baibl ka ïathuh ïa ngi? Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi na ka kitab Jingpynpaw, ka lynnong kaba 20, ka dkhot kaba 11 ka ong, bad nga la ïohi ïa ka khet ba lieh ba khraw, bad ïa uta uba shong halor jong ka. Ka Baibl ruh ka ïathuh shai ïa ka jingdon jong kane ka khet kaba lieh kaba khraw, kam dei tang ka jingmutdur ka jong phi. Ka bynta kaba ar, don aïu shuh shuh ha ka hima ka jong U Blei? Don na pdeng jong phi lehse kiban jubab ïa nga, miss, don ki angel ha ka hima U Blei. Hooid, ka long kaba dei. Peit kito ki dur mynta nga la pyni ïa phi. Phi ïohi ïa kito ki jingthaw kiba im, kiba don ïa la ki jong ki thapniang. Kine ki long ki jingthaw kiba U Blei u la thaw kyrpang ba kin long kiba kordor ha khmat jong u. Kane ruh kam dei tang ka jingïathuhkhana kaba shu ïathuh ïa phi ba ki don ki angel, hynrei peit, ka Baibl hi ka ïathuh ïa ngi ka ong. Lada phi peit na ka Baibl ïa kito ki bynta na ka ktien ka jong U Blei, ka kitab Jingpynpaw, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 8 bad kaba 9, ka ïathuh shai ïa ka jingdon ka jong ki angel ha bneng. Sngap ngan pule, phi lah ban ïa pule lang bad nga ruh. Bad kita ki saw ki jingthaw ba im, ki da don uwei pa uwei hynriew ki thapniang, baroh sawdong, bad shapoh ki dap da ki khmat. Bad kim ïoh ïa ka ban shongthait mynsngi lane mynmiet, ki da ong, U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai, U Blei, ba don bor baroh. Ki ai ka burom bad ka jingpyndon burom bad ka jingnguh ha uta uba shong halor ka khet, ha uta uba im sha kiba bymjukut, kiba bymjukut. Ka Baibl ka ïathuh shai ïa phi ki hep ki barit ba ki angel ki long ki jingthaw kiba kordor jong U Blei. U Blei u la thaw u buh ïa ki bad kaei ka bynta ka jong ki. Kim ju ïoh shongthait, ki mane, ki pyndon burom ïa U Blei miet la bad sngi. Shuh shuh, lada nga kylli ïa phi, don aïu kein ha ka hima U Blei? Phi lah ban peit katu ka dur kaba nga la pyni ïa phi hangto. Phin ïohi hangto ïa U Jisu. U leh aïu U Jisu hangto? U kdup ïeit ïa uto u briew. Kaba pyni ba U Jisu u kdup ïeit ïa uto u briew. Ha ka hima ka jong U Blei ka don ka jingïeit. Balei nga ong kumta? Ka Baibl ka ïathuh shai ïa ngi. Pule lang ka shithi kaba nyngkong u Ïoannis, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 8, ka ong kumno? U Blei u long ka jingïeit. Kaba mut U Jisu hi u long u tynrai jong ka jingïeit. U Blei u long ka jingïeit. Kumta ha bneng don kaei? Don ka jingïeit. Bad ha bneng phi ki hep ki barit baroh phin ïoh bynta ïa ka bneng. Kam pher la phi long kiba kumno kumno ruh. Balei nga ong kumta? Peit katu ka dur nga pyni ïa phi mynta. Phi i don aïu hangto? Phi i hangto don ki chocolate, mo, kiba bun jait bha. Kiba saw, kiba stem, kiba jyrngam, kiba brown, kiba lieh. Nangta phi ïohi ruh ki don la ki jong ki jinglong ki jong ki ne, ki don kiba sawdong, kiba shyllutuin, ki don kiba long triangle, la ki jong ki jong ki jong ki dur ki jong ki. Te hynrei nga tip phi ki khynnah barit baroh phi ïeit ban bam chocolate. Lada ai phi ba kumno kumno ruh phin kner beit ka kti, phin ong beit khublei shibun, phin bam. Ne ym dei ne? Ha kajuh ka dur ruh. Peit katu ka dur kaba nga pyni mynta. Phi ïohi ïa tu ki khynnah kiba bun hangto. Don aïu hangto? Tu ki doh ïong kham ïong. Dei, ki khynnah na phareng ki kham lieh. Khynnah na China, ki khynnah ki Japanese ki long kumno? Ki sympit ki khmat. Dei, ki don kiba lieh, kiba ïong, kiba saw snieh doh, ki don ba ïong shñiuh, ba stem u shñiuh, ba lieh u shñiuh, don kiba jrong, kiba lyngkot. Hynrei nga ong ïa phi, ha ka hima ka jong U Blei, ki khynnah baroh kim don jingïapher. Namar U Blei u ïeit ïa phi baroh. Ha ka hima ka jong U Blei don ka jingïeit. Hadien jong kito ki lai tylli kiei kiei kiba nga la kylli ïa phi, don aïu ha ka hima ka jong U Blei? Ngi la tip ka don ka khet kaba khraw kaba lieh, ki don ki angel, ki don ruh ka jingïeit. Mo, ka don ka jingïeit. Dang don shuh shuh ki bynta kiba phi lah ban ong. Mynta peit ïa katu ka dur nga la pyni ïa phi. Hangto phin ïohi ba hapdeng jong uto u angel don mano? Uto i khyllung. Leh aïu uto i khyllung? Ïoh thiah lyngngai. Balei ïoh thiah lyngngai? Namar ka dap tang da ka jingsuk. Mo, ym don jingïaleh ha bneng, ym don jingïashoh, ym don thma shuh ha bneng, ka bneng ka dei kaba dap tang da ka jingsuk. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, lada phi pule lang bad nga ka Gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 27, ka ong kumno? U Jisu u ong, ïa ka jingsuk ka jong nga nga ïeh noh ha phi. Ïa ka jingsuk ka jong nga nga ai ha phi. Ym kumba kata ka pyrthei ka ai, hynrei nga ai ma nga ha phi. Kaba mut kaei kane? Kaba mut ba U Jisu u long u tynrai jong ka jingsuk. U Jisu u long u tynrai jong ka jingsuk. Bad ha bneng haba don U Blei, bad haba don U Jisu, kam ju don ka jingkhih win, kam ju don ka jingkiew kiew ka jingkaw kaw, hynrei ha bneng ka dap tang da ka jingsuk. Ka dap tang da ka jingsuk. Kumta ki hep ki barit, aïu don ha ka hima ka jong U Blei, aïu don ha bneng? Shuh shuh dang don kiwei ki bynta, hynrei ka por kan ym shah ïa nga ba ngan ïathuh lut ïa phi, hynrei phi lah ban leh kane kawei. Phi lah ban kylli na i mei, na i pa, na ki bahalor, ki basan ki jong phi, ban ïathuh khana shuh shuh ïa phi, ba phin tip kham bha shuh shuh, don aïu ha ka hima ka jong U Blei. Te hynrei ha kane ka step kaba mynta, ngi sngewthuh ba ha ka hima ka jong U Blei ka don kata ka khet, ka don ki angel, ka don ka jingïeit, ka jingsuk, ka jingkmen, bad kumta ter ter. Hynrei kane ka dei kawei ka jingshisha kaba nga kwah ban shon ha ka dohnud ka jong phi. Namar lada nga kylli ïa phi, lada ngi khlad noh na kane ka pyrthei, shano ngin ïaleit, shano phi kwah ban poi? Ngi tip don tang ar jaka, ka dujok bad ka bneng. Te lada phi kwah ban poi, lada khlad na kane ka pyrthei, lada shano phi kwah ban poi, phin ong baroh nga tip, phin ong poi sha bneng, kwah poi sha bneng. Mo, te hynrei kawei ka jingshisha kaba phi dei ban sngewthuh ka long, ngin ïa pule lang ïa ka Gospel ka jong u Lukas, ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba 21. Lymne kin ym ong, ha khmih hangne, lane ha khmih hangtai, naba ha khmih ka hima jong U Blei ka long hapoh jong phi. Ka hima ka jong U Blei ka long hapoh jong phi. Ki hep ki barit baroh, ngi tip ka don ka ri kaba phyrnai, ka bneng kaba U Blei u khreh na ka bynta jong nga bad jong phi. Hynrei to tip ïa kane ka jingshisha ba U Blei u kwah ïa phi ba phin sngewthuh ba naduh nangne na sla khyndew ngi dei ban ïoh mad ïa ka hima ka jong U Blei. Phi lah ban sngew lyngngoh kumno ban mad ïa ka bneng katba ngi dang im ha kane ka pyrthei. Hynrei kumba nga la ong ïa phi, ha ka bneng ka don ka jingïeit, ka jingsuk, ka jingkmen bad kiwei kiwei ki jinglong kiba kynja mynsiem. Lada ha ka dohnud ka jong phi, phi mad ïa ka jingïeit, phi mad ïa ka jingsuk, phi mad ïa ka jingkmen, phi mad ïa ka jingsngewbha ka dohnud, kaba mut phi mad ïa ka bneng naduh ba phi don ha kane ka pyrthei. Namar ba phi don ïa kine ki jinglong bad ha ka dohnud ka jong phi ka don ka khet, U Jisu u shong ban synshar ïa ka dohnud ka jong phi. Kumta ka bneng ka don hapoh jong phi. Bad kumba ngi tip ki angel ki don ha bneng. Wat ym sngewkhuslai ruh phi ki hep ki barit. Namar lada phi peit ïa kato ka dur kaba nga pyni ïa phi, phin ïohi hangto ïa ki angel. Phi ïohi ïa uto u angel u don hajan jong uto u briew ba la thait. Kito ki angel ki don, ki ïalam, ki btin lynti ïa ki khynnah, haba ki ïaid, haba ki lehkai, haba ki thiah mynmiet, haba ki dem khohsiew ban duwai, haba ki pang ki shitom. Ki angel ki don ha syndah bad hajan jong phi. Kane kam dei tang ka jingong ka jong nga. Hynrei peit ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh aïu ïa ngi. Ka kitab Salm kaba 90, ka dkhot kaba 11 ka ong, naba un hukum ïa la ki angel shaphang jong me ban sumar ïa me ha ki lynti baroh. Kin rah ïa me ha la ki kti ba ïoh men jynthut la ka kjat ha u maw. Kane ka dei ka jingshisha na ka ktien ka jong U Blei kaba ïathuh ïa ngi ba don ki angel kiba synran ïa ka jingim ka jong phi ki hep ki barit ha ki por baroh. Phi lehkai, phi thiah, phi bam, phi dih, phi duwai, phi sngewsih, phi sngewbha, ki angel ki don ban synran ïa ka jingim ka jong phi kumba ki don ha bneng. Bad ha ka ktien phareng ngi ong ïa kita ki guarding angel lane ki guardian angel. Phi dei ban tip ïa kane ka jingshisha. Bad kumta U Blei ha kane ka por kaba mynta u khot ïa nga bad ïa ngi lyngba jong katu ka dkhot kaba ngi leh pule nyngkong duh, mo, ka gospel ka jong Markos ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 14, ba U Jisu u khot ïa phi ki khynnah. U da sngewsih haba u ïohi ba ki synran ki jong u ki khang ïa ki kmie ki kpa ban wan sha u. Namar u ong balei? U ong namar ka bynta ka jong phi ki hep ki barit, phi phi long na ka bynta ka hima ka jong U Blei. Balei U Jisu u ong ba phi phi long ka bynta kaba ha khmat eh ha ka hima ka jong U Blei? Phi lah ban sngew lyngngoh. Namar U Jisu u ïohi ha phi ki hep ki barit ïa ka jinglong kaba bha. U ïohi ha phi ïa kine ki jinglong. U ïohi ha phi ba phi long ki khynnah kiba sngewrit. Phi don ïa ka jingsngewrit hapoh jong phi. Bad lada ngan kylli ïa phi, phi long kiba sngewrit? Mo, phi long kiba sngewrit? Phi lah ban pyrkhat ïa lade marwei. Te to ngin ïa leh iwei i activity ban pynsngewthuh ïa phi shaphang ka jingsngewrit. Mynta phi ïohi ïa kane, kane dei ka glass kaba ngi die um. Lada nga kylli ïa phi, kane ka glass ka long kaba suda ne don ei ei ha ka? Baroh phin ong kaba thylli. Don na pdeng jong phi lehse phin ong, em miss, ka dap. Lada ka dap, don aïu ha ka? Phi lah ban ong, don ka lyer. Nga kubur ïa kata. Ki hep ki barit, lada ngi ïa mutdur, kane ka glass ka dei ka dohnud ka jong phi. Don na pdeng jong phi kiba ong don ka lyer hapoh jong kane ka glass. Mutdur ba ka lyer ka dei ki jinglong kiba pyrshah ïa ka jinglong sngewrit, ka jinglong sngew sarong, ka jingsngew khraw, kine ki dei ki jinglong kiba long pyrshah ïa ka jingsngewrit. Ka lyer ka dei kita ki jinglong. Mynta U Jisu u kwah ïa phi ba phin long kiba sngewrit, ba phin ïoh ïa ka hima ka jong U Blei. Ngan leh kumno? Nga shim ka um, nga pyndap ïa kane ka klat. Bad haba nga pyndap ïa kane ka klat, jia aïu? Kito ki jinglong ki jong phi baroh, ka jingsngew sarong, ka jingsngew meng, ha? Kim don lad shuh ban shong hapoh jong kane ka klat. Namar balei? Ka lyer ka hap ban mih noh, la pyndap da ka jingsngewrit. Bad kumta phi long kiba sngewrit. Bad U Jisu u da sngew bha eh ïa kaba kum kata ka jingsngew, ka jinglong ka jong phi. Bad un ai ka bneng ba phin ïoh ka bynta. Ka bynta kaba ar, phi long kiba ngeit bad phi long kiba kohnguh sneng, ki hep ki barit. Phi kubur ïa kata, phi long kiba ngeit bad phi long kiba kohnguh sneng. Ka nuksa kaba rit ngan ai sa shisien pat. Phi ïohi uno u bilor nga bat mynta. Mo? Kane ka dei ka um. Um rupa, thoh. Bad ka don kane ka level hangne. Ne, hangne la thoh lut ïa ka tarik ba pynmih, nangta pat de la ïathuh ruh ba kane ka um ka long kaba khuid, ka long kaba suba, ba ngi lah ban dih ïa ka. Te kumta, mynta lei ba shit sngi, phi mareh, mei, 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 ai um ngan dih. I mei, ha? I mei i sei ïa une u bilor um, i ong shim khun kane ka um dih. Phim la kylli i mei, i mei katu ka um ba khuid. Phi kylli. Em? Lei phi shu ngeit beit, ba ai i mei phi ngeit beit, phi shim ka um bud bud, phi plie ka jingtap rang sil, phi dih beit, kruk, kruk, kruk. Dei. I mei i pa jong phi ruh haba i thied ïa kane ka um na dukan, im ju da kylli ïa u trai dukan. Im ju da ong ïa u trai dukan, ngan leit phah test shuwa, kaba khuid ne em kane ka um. Hynrei ki ngeit beit, la wanrah na ka company ki ngeit beit ba ka long ka um kaba khuid. Mo, kumta ki thied, bad ki dih ïa ka. Kata ka dei ka jingngeit. Kata ka dei ka jingngeit kaba ngim ju buh da ka jingkylli. Kane ka long ka jinglong kaba phi ki hep ki barit phi don. Phi ngeit, phi kohnguh sneng. Bad namar kata, U Jisu u da sngewbha eh ïa kata ka jinglong. Bad u ong ba ka bneng ka long ka jong phi. Mynta, ka bynta kaba lai ka dei shaphang ka jingshaniah. Ngi don ïa kane ka glass, ka don ka um hapoh, ka glass ka dei ka dohnud ka jong phi, bad ka um ka dei ka jingshaniah. Mynta nga ong ïa phi shim ka kot kaba rben, tap ïa katu ka glass, bad pynkhongpong ïa ka. Haba phi pynkhongpong ïa ka, ngan ong ïa phi pyllait katu ka kti. Phi shaniah beit, ngan ong ïa phi katu ka um kan ym hoi. Phi shaniah beit, phi shaniah beit, phi pyllait beit. Ka um kam shym la hoi satia. Ki hep ki barit, lyngba jong ine i activity barit nga kwah ban pynsngewthuh ïa phi ba ka dohnud ka jong phi ka dei ka glass, ka jingshaniah ka dei ka um kaba don hapoh jong ka, bad kane ka cardboard lane kane ka synduk, kane ka kot kaba rben ka dei U Blei. Haba phi don ka jingshaniah ha ka dohnud ka jong phi, U Blei u don ban da, ban ker, ban sumar ïa phi. Ba kata ka jingshaniah kaba phi phi don ha u, phi lah ban ïeng skhem ha ka jingngeit ka jong phi. Ba kane ka jingshaniah kan ïalam ïa phi ha ka jingim kaba la ka sngi ka sngi. Bad haba phi shaniah ha U Jisu, phi shaniah ha U Blei, U Blei u sngewbha eh, bad ka bneng ka long ka jong phi. Kumta ki hep ki barit baroh ha kane ka por kaba mynta, lait na kito ki jinglong kiba nga la hikai ïa phi, ka jingïeit, ka jingkmen, ka jingsuk, ka jingshaniah, ka jingjemnud ka jong phi, to ngin ïa pynkynmaw ïa lade ïa kawei ka bynta na ka ktien ka jong U Blei, kaba U Blei hi u long u tynrai jong kita ki jinglong kiba kynja mynsiem. Ngin ïa pule lang bad nga ïa kato ka bynta kaba nga la pyni ïa phi. Ka shithi sha ki Galatia, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 22, kaba kren shaphang u soh u mynsiem. U soh u mynsiem u long, to ngin ïa ong lang, kaba nyngkong, ka jingïeit, love, ka jingkmen, joy, ka jingsuk, peace, ka jingshah slem, patient, ka jingleh sbun, kindness, ka jingbha, goodness, ka jingïaineh, faithfulness, ka jingjemnud, gentleness, bad ka bor halor lade, self control. Kine baroh ki khyndai tylli kiba dei u soh jong u mynsiem, ki long ki jinglong kiba kynja mynsiem. U Jisu u don ïa kine ki jinglong. Bad kumta, haba U Jisu u ai bynta ïa phi ïa kine baroh, U Jisu u ïeit ïa phi, namar u kwah ba phi ruh phin long kum ma u ban ïa ïoh bynta ïa ka hima ka jong U Blei. Ki hep ki barit baroh, nga ngeit skhem phi ïa sngewtynnat bha ban rwai katu ka jingrwai chorus. O, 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 bneng don hapoh jong nga. Bad kumta haba nga sa pynkut noh ïa kane ka program ka jong nga, kane ka step ka jinghikai kaba bha, sa shisien pat nga kyrpad ïa i Wansame ba in ïalam ïa ngi ïa katu ka chorus kaba ngi ju sngewtynnat bha ban rwai, ngin ïa rwai da ka Khasi, bneng don hapoh jong nga. O, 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 bneng don hapoh jong nga. O, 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 nga ai khublei ïa i Wan Samie iba la ïalam ïa ngi ïa kato ka jingrwai. Bad kumta haba ngan pynkut noh ïa kane ka program, ka jingkren, ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei, ki hep ki barit baroh, ki saw tylli ki jingkylli kiba nga la buh ha khmat jong phi naba sdang jong kane ka program, ngam kwah ban ïaid lyndet ïa ki. Te kumta ha kane ka step ban ïa ïoh jingmyntoi kaba kham bha shuh shuh lyngba jong kane ka jinghikai kaba bha ha kane ka step, nga kwah ïa phi ba ngin ïa pule lang ïa ki katto katne tylli ki jingshisha kiba ngi la ïoh ban ïa peit lyngba jong kane ka jinghikai kaba bha. To ngin ïa pyrshang, lada don na pdeng jong phi kiba lah ban pule lyndet, to ngin ïa pyrshang ban pule lyndet. Bad ka jingkyrpad ka jong nga ka long, da phi la dep ban peit ïa kane ka program, phi la lah lyndet katto katne tylli ki dkhot Baibl, shim ïa i notebook i barit i jong phi, thoh lyndet ïa kito ki dkhot Baibl, kata kan long ka jingkyrkhu na ka bynta jong phi baroh haduh da phi la san phi la rangbah. To ngin ïa pule kaba nyngkong, Markos kaba 10, ka dkhot kaba 14, ka ong kumno kumto: Hynrei haba U Jisu u la ïohi ïa kata, u la sngewsih eh, bad u la ong ha ki, to shah ïa ki khunlung ban wan ha nga, bad wat khang ruh ïa ki, naba ïa kiba kum kita long ka hima U Blei. Kaba ar, U Blei u long ka jingïeit. Nangno lah ban shem? 1 Ïoannis, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 18. U Blei u long ka jingïeit. Kaba lai, Ïoannis, ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 27, ka ong, ïa ka jingsuk ka jong nga nga ai ha phi. Ïa ka jingsuk ka jong nga nga ai ha phi, ym kumba kata ka pyrthei ka ai, hynrei nga ai ma nga ha phi. Bad kaba khatduh, Lukas ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba 21, ka ong, lymne kin ym ong, ha khmih hangne, lymne ha khmih hangtai, naba ha khmih ka hima U Blei ka long hapoh jong phi. U Blei un ïoh ban kyrkhu lang ïa phi ki hep ki barit baroh lyngba jong kane ka jinghikai kaba bha. To phin kynmaw ba ngin ïoh ban mad ïa ka bneng naduh nangne na sla khyndew, bad ynda ngi la khlad ruh, ka jaka kaba U Jisu u la pynkhreh ïa ngi, ka ri kaba phyrnai, ka bneng, ngin ïoh ban mad ïa ka. Ngin ïa duwai. U Blei uba Kpa jong ngi ba ha bneng, ha kane ka step kaba mynta ngi da ainguh eh ïa me te Trai ba ïeit namar kane ka jinghikai kaba me ma ai hapdeng jong ngi. Trai ba ïeit, ai ba ki khun hep barit kin sngewthuh ïa kane ka jingshisha kaba khraw, kin tip ba me me kwah ba ngin mad ïa ka bneng naduh nangne na sla khyndew. Bad ïa kaba me ko Jisu Kynrad, me la pynkhreh ka jaka naduh kine ki hep ki barit haduh ki ngi kiba la san ruh, ba ngin mad ïa ka bneng ynda ngi la khlad na kane ka sla khyndew. Trai ba ïeit, namar kata shon shap ïa ki bynta baroh kiba ngi la ïoh ban sngew lyngba jong kane ka program, kan long ka jingkyrkhu nyngkong ïa ki hep ki barit bad ïa ngi kiba la san ruh kumjuh. Ka burom ka long ka jong me te Trai ba ïeit, sngew ïa ki jingduwai ki jong ngi, map ïa ki pop ki jong ngi. Namar ka kyrteng jong U Jisu ngi pan ïa kine baroh. Amen.